Ki shipai Israel kiba la sdang ban tur sha ki jaka bapher bapher ha Gaza ban pynhiar kput ïa ki lehnoh Hamas kiba dang ïarih tngen ha kane ka jaka. Ka Israel ka la pyndonkam ruh ban ther bom naphang sha Gaza na sla khyndew na duriaw da ki shipai Navy ka ri Israel, kumjuh na jrong suiñ ha kiba ki jet thma ka Israel ki la bom naphang ïa ka Gaza. Hadien ka jingailad jong ka ïa ki nongshong shnong ka Palestine ba kin mih noh na Gaza namar ka Israel kan kyrwit haduh ban da la wet phom ïa ka Gaza. Ka Gaza kaba dei ka nongbah ba la synshar da ki lehnoh Hamas, bad ha kane ka jaka ki don ki jaka treikam, ki jaka ai jinghikai, ki office, ki ïing sah jong ki lehnoh Hamas. Kumta ka Israel ka buh thong ïa kane ka nongbah haduh ban da pynkhuid phar ïa kine ki lehnoh. Ka Israel kaba la maham ruh ïa ki lehnoh Hamas ban khreh noh da ka thma, namar ka Israel ka la buh thong ban kyrwit ïa kine ki lehnoh haduh ban da pynjah klep syndon ïa ki baroh. Ka jingpynteng ka Israel ban ther bom ïa ka ri Palestine la ong ba palat 2600 ngut kiba la ïap bad da ki hajar ngut kiba la mynsaw, kynthup ruh ïa ki khynnah rit. Palat da ki hajar ngut kiba dang bteng ban phet na Gaza hadien ka jingshah maham na ka ri Israel. Watla ki lehnoh Hamas kiba la pyrshang ban khang lad ïa ki namar ki jingpyndonkam ïa ki paidbah nongshong shnong kum ka jaka rieh jong ki, ong ki shipai Israel. Ka ri Iran pat kawei na ki ri kaba kyrshan tyngeh ïa ka ri Palestine ka la maham ïa ka ri Israel ba ka dei ban sangeh noh ïa kane ka thma pyrshah ïa ki nong Palestine. Bad lada kam lah ban leh kumta, kane ka thma khlem pep kan sa pur ruh sha kiwei pat ki ri ha Middle East. Bad hangta ka Israel kan sa jot ha ka thma da ka jingïatylli lang kine ki ri. Bad yn sa pynkhynñiuh ïa ka Israel kum u jumai bah ba shyrkhei byrngem ka Iran pyrshah ïa ka Israel. Katba na ka liang ka United States ha kine ki khyndiat sngi ha ka press conference lyngba u President jong ka u Joe Biden, uba la maham kylla ïa ka Iran ba kan husiar ïa ka jingkyrshan ïa ki lehnoh Hamas. Ka US ka dei ka ri kaba don ha syndah bad ka Israel mynta ban ïakhun ïa ki lehnoh Hamas ha Palestine. Katba kane ka thma hapdeng ka Israel ka dang klang dang klang, ki jingïakhih da ki nongkyrshan hapdeng ka Palestine bad ka Israel ruh kylleng ki ri ki jaka ha ka pyrthei ka dang mih dang mih. Kawei na ki jingmih na ki nongkyrshan jong kine ki artylli ki ri la pynlong ha Los Angeles mynha ka 4 tarik u Risaw 2023. Kine ki nongkyrshan ki la ïamih ban rah la ki lama lama bad ki jingthoh pynrem ha kane ka jingïakhih paidbah. Ka khubor ka la ong ruh ba la mih ruh ka jingïakulmar hapdeng jong ki ha kaba ki nongkyrshan jong ka Palestine la beh bad kawang da ki plakat ïa ki nongkyrshan jong ka ri Israel. Ha kane ka thma kaba dang ïai bteng hapdeng ka ri Israel bad ki lehnoh Hamas, la ong ba kumba 2600 ngut tam ki nong Palestine ki la ïap, 30,000 ngut kiba la mynsaw, 1400 ngut tam kiba la ïap ha Israel, bad 100 ngut kiwei pat kiba la mynsaw.